Kijing ke kibala peniap briu kila penbuari ke sorkar bahkan wengno ia ketika jengkang hadin katto kene kenta bau Ramesh Lekhak menteri kampu yang jong ketika ri ula ino ia kekam halor ketika jenglong jengman Om Dunai ka khat khnai ngot ki briu kan thop ya weu khna barang khar arsnam karta kila yam bat palat lai spangot kila mensau ha ka jinga kan at ka bajur ha ka nong ba Kathmandu jong ka Nepal ha ka por ba ki noya khe jong ka gensets kila mi sha surok ban persya ya ka bamsam ba de ka jingkhang jong ka sorkar ya ki katto ka neteli ki social media apps ki jinga khe ki bala penya briu kila penbuari ka sorkar pakan wengno ya ka te ka jingkhang hadin katto ka ne kenta bau menteri kampu yang jong kari Ramesh Lekhak ula ino ekakam halor ketika jenglong jengman ya ka kanhun sipai labu ha kanong ba Nepali hadin ba kinong ya khe kila bitar kila penkhen ki kendon pakhang snong ba kila rung syaki jaka pala khang persya hajan ka parlimen ki pulit kila jubab da ka basiat da ki suloi kila air pensat khmat bat ki kuli rubar hadin ba kinong ya khe kila kawang da ki tenading bat ki bulor bat kila perta persya ya ka sorkar Kidon kino ke kibala yok bandrong watch ka plau jong ka parlimen kabala penjur syu ya ka jing ong ka khubor jong ka de Kathmandu Post halor kane ka jing kenrom kenram ka office jong ka Kathmandu District Administration kala penjalan ya ka than Banaswar jong ka nongba kita ki jing khang ki bathmai mentaki kenthop ya ki katto kane teli ki jaka ki badon ka jing pahara ka bajur bha kum kaying sa jong presiden Sita Nivas kaying sa jong vice president Halancur Maharaj Kon barok kiliang jong ka Singkha Dorbar kaying sa jong menteri rang baduk kari Habalu Watar bat ki jaka ki bamarjan katkum ka jong ong chief district officer Ucha Bilal Rizal kane ka pakhang snong kan khang na do ka por khar asiteng no phaisngi hado sipho bejaman men lakhang persya jori ki paitba banyaj banyalom banyakhi ne banle iki kam ker saudong hapo kini kison lai thu ba arngut ki breu kilaman sau na ka daw jong kuli rubar bala siat ki pulit ban te lakam yo paitba Kathmandu unong tho khubor jong ka Kantipur television usyam shrestha ula syasyo hakapor ba udang pentep ye ki khi Habaneswar mentau udang syak sumar sibil hospital hakacu kapor wepat ubri ula mensau hadamak hakasnong trai jong KP Sharma Oli menteri rang badu jong ka Nepal hadin ba ki khi kala kalalong ki ba thombor kijinge khero kila por haki banta baper jong kari hapo khara ki bor sensar snong kila penjari ya ka pakhang snong haka bale tho bakino yakhi kila penjulor ko office jong mentirang ba ka jela UKP Oli mentirang ba do jong ka Nepal ula khot ya ka jingalang ka bakerki jong ka kanhon menteri halor ka te ka kam Nepal kidon katto kene teli ki social media ki bakan thopi ka Facebook YouTube bat ke Instagram ki bomla bandrong nadu ka sngi palai hadin baka sorkar kala khangi ki arpon ru teli ki platform ki bom syam na register kabla penlongi kinong kendong pan bitar bat kulmar jingmun ki platform baponam kum ka Instagram bat ka Snapchat ki don da ki million ngot ki no penon kam ha ka Nepal ki basyania haki na ka banta ka jing penbernya ki khubor bat ki kam khayi kane ka jingle kala panmi ye ka jing bitar paitba kham tam haki samla ki bla kanno ba ka sorkar kala khanglat ye ka jing penpau parthai lai luj kat ba kam syamala ban weng ye ka jing bamsap ka bla jeliu bha haka sining kong da ki hajar ngot kinoy khi jong ka generation sets kila yat paitba ha Kathmandu bandawa ba ka sorkar ka de ban weng no ye ka jing khang haki social media platform ban penkut no iki culture bamsam ka bla jelei ha ka te kari ngila syapan khi ha ka jingkhang jong ka social media ndai kam dei tang kadaw bangialum lang hangne loong samla puleyujan Raj Bhandari uba arp sosnem karta ha ka tanat pathai khubor jong ka AFP ka wepat ka samla pule ka eksyam tumrok ka ba arp hosnem karta kala ong ba kala persya ya ka jonglong donbor jong ka sorkar ngikwa banyu ya ka jingkala kiwe kala sya kane ndai ka hapan penkut no pat ka pateng jongi kala ong ha ka AFP nado belakang ki video ki bapania pare ka jing jong kinong Nepali ki barit pa bat ki khon jong ki rusan parthei ki bapan ya ki mar ki baremdor bat ki syuti ki baremdor kila sapriang pha ha ka TikTok ka barang trekam hadu mentah kila don ki jing khi sabari ban persya ka pamsam bat ki sorkar ki shifting ba kata kala ban sia hang ne rukum ju ong kanoi khi ka bhumika bharati
Kakan Hun Menteri kelarai hau benai beladem ban aipor nerusngi yaki company ki basyakta ban penrong kerteng ha Nepal ban bo ya kajakai kendo ban thong yo officer ba pej yaki jing jukno sosnong ban officer ba depej yaki kendon kane karai kalong haden kajing hukum jong ke Supreme Court hau nai wing jo snem beladem ha kajing penmana ha kasiu blai ke sarkar kalaong ba kaburom ya kajing lai luj ban perkhat bat ban penpau perthei bat ka simkhia ban thawi kamariang na ka banta ban yada yaki bat ban penon kam ka Nepal kalakhang persya ya kajing rong segi jaka online ba ponam haki por beladem ka sarkar kalakhang lat ya kajing yo ya ka telegram message apps hau benai jeliu da ka baong ba kajing kiu jong kajing le thok online bat kajing penkhap pisa kala weng no ya kajing khang ka ba nyu benai ya ka TikTok hau nai weng jo snam beladem haden ba ka te ka platform kala menjur ban burinti ya ki kendon jong ka Nepal